don ke ai ka bana jiunom hagane ka perthai larangi yo ya ki ai barok ro hagane ka perthai ka ya bat ka ja no na khmat changi dei namar kata katau bangi sa haga jinglong thali ki breu ki sa haga jinglong thali wa lada kila yo lot ya ki ai barok haga jingpet jongi ki para breu ngila ban ong bakitai ki breu ki bak kemen tam namar bakila yo ya ki ai henrei ki sa haga jinglong thali namar ka perthai ka wan ka yat bat ka jano kamne bat kamsa henrei uta ubale ya ka mon jong ubale kupa uyai sa bom jukot ladangi syakri ubale ladangi yai ne bat ubale ladangi le ya ka mon jo kata ka mon jong ubale ka jing suk ka jong ubale ka jing keman ka jong ubale ka yai sa bat ka yai ne hanga bat api om tang hagane ka jing henrei syaki bom jukot te tau belai un kerku yang ini namar kata bangin nambit ia kena kapertai bat ia kirong pong ki jing itenat jongka henrei bangin ia wat ia ka khmat ka jong belai daka bangin nam kelat bakane ka de kapertai syong basa daka bangin nam kelat ba ubelai ukwa yang i baginang jan syo te ngin ia beteng tangin ia beteng ia kena ka subjek ka bangin ia keren syapang kisngi ki bakaddo bat menta kamet ngan aya phi akane ka way ka point ngin point sya main point ka basaw main point 4 hakane ka main point basaw ngin ya keren menta kamet kidak jong kisngi ki bakaddo tangin thok kumta kidak jong kisngi kiba kado to kidak jong kisngi kiba kado te kidon sibon kidak ngin ya pet kato katne kibangi la ban syam nakaktin ke jong belai to khnang banam slam ngin ya yaj bet kabae ujisu ulakdeu bun teli kidak thok kumta ujisu ulakdeu bun teli kidak ha u Matthias arthosau lai haduk khat sao nang ta lai punyau bat lai phopra lai punyau koma lai phopra kidikha hoi kidon bon telin reingin ya keren katto katne te tongin ya pai shau Matthias arphosau lai haduk khat nyau hangne ujisu ulakren ulakdeu ya ki babun kidak kishin jong kisni ki bakaddo tangin ya pule lai haduk khat sao shwa jong Matthias tangin ya pai pet yang tu ka Bible ka jong pi te haba udang syong halor ulum ki olep kisenran ki lawan hau jar kiaong toya tho hangi lano bakine ki ai ro kinlong pi balai ki senran ki wan hau jar balai kim kali akan ka jingkali hakmat ki pajba lane upajba ubabon ka jingmodur jong ki senran kalong ba ladangi lek ban kali jar jaj bangi dei ki senran jo te on yatho yangi pi henrei nang ta ki ong ki lano bakini ki ai kinlong nang ta ki ong bat kabakum no kadak ka jingwan jong me bat kabawai no kane ka perthei me ong ba men wan pat sa sisin bat me ong ba kane ka perthei kan sawai no kabakum no kadak
jong ka jingwan pat jong me haka dikhot ka basau ti ujisu la yathu bad ula ong haki to sumar ba unno unoro om syukar ya pi sengap kata ka dikawai katak don kibriu kiban mi kiban long kinong syukar khot basan uong nababun kinyawan haka kerteng jonga kidaong manga uba ukris batkin syukor ya shibon to hang ne hari kasi jantia jongi ngimpat da kham yo snau than bandon kiba kam yalade banong manga ukris hnrei haki wei pat kiri jong gane ka perthai kilami kibakum kita kiba kam yalade bangadei manga uta uji sukris ubalawan pat teto ya kata ngilak sngoto nginem penlot ya kapo ngidon kamban sumar kin mi ikibriu kin nong thok kin nong syukor nang ta haga dikhot gaban riu bat phin sayo sngo syapang kitma bat kijing bena ya kitma kata ga dikawai pat kadak kitma kijing ya le thma bat kijing ya kenat kijing bena kijing ya kenat ki khubor jong kijing ya le thma te kita barok ki jaman lagasngi to nangta bat nangta ong to sumar pi wat ngau khuslai nabaka dei bakini ki ai barok kinlong hnrei ka bakut kampat laja nangta ga dekhot ka banyau nabaka kenja ben riu kan yeng yale ya ka kenja ben riu bat kahimaro ya kahima batkin long kinem sneo bat ki jing yap temro bat ki jing khnyo jumai hashibon ki jaka ki nem sneo ki jing yap tem kabamot ki jing yap mensau ka jing syaban ka jing toa jong ka khandeu ki landslide ki wei ya yap mensau ki accident ki ba harukom bat kandon ro gajing khnyo jumai hashibon ki jaka kamlong syo gaba phla lane gaba thamai kini ki ai baro ngila yo i ba ki ja bat ki ya ja haga dikhot gaba prau ong henrei kine baro ki long tang ki jing sedang ki jing jenjar syadin kabandang wan kabandang ya kendo dang syirkai palat bonsha kine barok gilong tang kijing sedang nang ta dekhot bakandai wong wanda kumta kin ai no ya phi haga shitom bat kin ya penyap no ya phi bat phin long gibala shun da ka kenja ben riu barok naga bentak ka kerteng jonga kajing syak le ben ki kristan kajing syak pen shitom ben ki kristan keleng kiri jong ka perthai kalong ka ba ishir khai nangta khot ba shipeu onda kumta te shibun kin ya thot bat kin ya di paralok bat kin ya shon paralok ngiladep ya keren ne katayau baladep kinong dilok kajing ya thok kajing ya syukor kajing ya shet kala iwe kalong gaba ishir khai nangta de khot ba khat ar khat we bat bun kinong ya thulu palam lero kin mi bat kin syukor ya shibon kin nong ya tho lupa lam ler ki kop ya ka dur ka jinglong reu belai ki kop ya ka sni lang berat henrei ki dei ki suri ki basarkai ki barunar bat kinong pencot ki wan ha ka dur kom kinong ya lap tin belai kiwan hagadur kom kinong hikai ya kaktin ke jong belai kering pon pa yalam bakala ya ki babon da ki jing hikai ki bapana thelit jong ki habas ngap sngo kom bakalong ga basisha lada ya don hayeng prangot iwe ila ngop no asyata hadin arngot kila yang ngop syata ka yeng kasam ka pat ka pra
Hadir nang tao dadai balang ibarat la kelumar la mi saki ai ki ai. Hidai namar kata-kata baong ya uding la ban itu na kisah. Kibakum kita kimi. Kinong penpat ya ki yeng kisam jong kibreu. Hapdeng gajing syakri belai kabaya teli kabaya long kawai. Lek ban hikai de ki jing hikai kiba kla kiba pla da gajing pena telit penpat ya ka yeng kasam penpat ya ki balang bat ya ki wei. Kita ki dei kinong ya thu lupa ki balam le. Kiba wan hagi dur kiba per. Kinam wan haga dur ga bangila ban itu. Ladala ban itu omdon bas ngap omdon ba pediang. Henry ki wan haga dur gom ki syakri ki jong belai. Tinggi hab ban husiar ya kata bat habangi yo iya kini ki ai baro. Kini ki dak jong kisngi kiba kanto. Nang ta ga dikhot ka bakhan ar kaong. Namar baka pop kan man bon. Kajing it kibabon kan man kriat. Namar kajing giu lane kajing roy jong ka pop. Kajing syarkai bat kajing jelai jong ka jing baman kat syabapai. Te kajing it jong kibabon yo ubelai. Kan man pecah. Bakalong kajing sisya. Badai namar kata kadau ngihap bantuai. Ngihap bantuai naga bentaka balang. Ngihap bantuai naga bentaki balang jongi. Hagene ka ri kasih jantia jongi. Ngihap bantuai ro naga bentaka balang kemi jong ka balang Presbyterian jongi hari kasih jantia. Ngihap bantuai ka balang kemi jongi hari Wales. Kabaka don hapdeng ka jingman kriat ka bajor. Haga jinglong ka jing em baken jaman sim. Namar bakine kidikisngi kibakado. Haga dukot kabakat lai. Uang henrei jar ubadayai ne haduk gabakot. Utaken uban yo lai em. Bon kiban ya paiden no nagajingat. Tang kita kibayai ne haduk gabakot. Compare wat lada kiwei kim tre ngamar wei ngan bot. Tang kita kiban yo lai em. To haga dukot kabakat sa. Te ya kane ka gospel jongga hima on ya lap haga perthai baro ya ka ban long ka jing thla hagi kan jaban reu baro on da kum taken kan ja kata ka bakot dei namar kata ka dau ka tin ka jong belai kala roistet haduk kata-kata pitep haduk mentah ka bat ya ka record best selling book in the world. Kadai kaktin ke jong belai. Kakot kabayat yeu kabala di tam'e haga perthai kadai ka Bible. Wat lada kadai kakot kabala syak strik, kabala syak mana, kabala syak khang, kabala syak iben. Henrei kane ka Bible kadai kakot kabayat yeu tam'e kabala la di tam'e ka perthai. Nalor kata kadeiru kakot kabala penkelabun tam'e syagi jaktin baper. Hagane ka perthai omdon kot bala penkela syagi babon ki jaktin kumba penkela ya ka Bible. Nalor kane ka Bible ngidon ro sa ke jing penpriang ya ka jing yalap ya ka gospel lengba ki media leng baki kor internet naduk mensyuam padon internet kidon ki TV nang tanah ki satellite bat kum ta terlapan priang ya kaktin jong belai keleng nalor kata leng baki Bible tracks bat kiwei ya sam ya pen priang kaktin jong belai bat kaktin ke jong belai kalanang ya caprang habangi yo i ya kini ki ai baro nyentep bakine kide kisni ki bakado bat kine baro kilong kidak jong kisni ki bakado ken nang ta haga dekhot hang to hi ho matayas kum to go bangila tho aga dekhot ka balai punyo balai pho prangi pule ne kenten sakane pat kadak te kumba lalong kisni unawa kum taro kan long kata ka jingwan ukhon ubreo nabakum bakalalong hagita kisngi kiba mensyua kata kajing silai om bakia bam kiadi
nang ta bat kia syong kurem bat kia pen syong kurem tat onda kata kasngi ba unawa ulalej hapo kata kaying le kawai pat kadak kalong kai ka bangi pule haga bible ia ka jinglong jingman hagis ngi unawa kan long ro hagis ngi giba khaddo haswa ka jingwan ka jamutrai ki breu kin ya bam kin yati kan nam don kano ka jingker do bam ka jingker do di kin ya bam kin ya di la kalong hagi yeng kisam kapaho ga bam ka di kata gamot ngi ya keren kelom like no ya ki katto katne nang ta ka jing ya bam ya di igi dukan ki mi igi restoran ki mi igi dukan ki bahe ki mi igi ta ki jing bam ki ba fair kijing ya bam kajing ya di nang ta kajing ya bam ya di ki jing khawai dawai bat ki babon ki party ki jing khawai ki babon jaj ki jing bam ki jing ti ki ba mangi hang ne ngem pat tip ai nrai se ki wei kiri jong ka partai hado bangim la ban mudur ya kajing ya bam ya di mdon jing perwa mdon jing khuslai mdon jing perkhat ya kata kajing mdon ai ro tang kato baik kajing kemen kajing snobha hagani kajing bakan jado nang ta geni syong kurem geni pen syong kurem ka syong kha ka syong man kabam ithau sho hagis ngi ki bakhato kabamot ka syong kha syong man kabam don jing ken kabam ithau sho kumbagalong hagis ngi ki jaunawa kata gede kawai lane sibenta bangila ban yoi haka bible balayatho yangi yakidak jongkisngi ki bakhato nangta kawe sagawai pat kababi kabangila ban syam yakidak jongkisngi bakhato hau daniel khatar kabasa hau daniel khatar kabasa nang semikolon layathu yangi ba kibril kin yabun kam sharom shaneng kin yabun kam sharom shaneng ba kajing start kam roy haka parengi ong knowledge explosion kajing start kan roy kala abathei knowledge explosion season pet bakan kajing start kala abathei la ishar kai ban pet ia kajing start hagini kismi kabada ikhla hado kata-kata kabam la ban mudur hangi kibam nang kibam start hangi kibasuim kumne ngimla ban mudur ya kajing start jong gane ka parthai hagini ki jok kibangi menta tetongin ya pule na Daniel khatar ka basaw ka bible ka ongkom ne Henry me ko Daniel to tap ya kiktin bato pendaj laha ya ki kitab hadu ka por jong ka bakot ken ngap ye kini ki kenten bong bon ken long ki baya ki ban ya pet shane satai bat ka jing tep kan roy ki breu ken ya mare sharom shaneng ken ya bon kam sharom shaneng menta dang don hapo India la shai la don hapo USA lane hagoi kasngi la poi sasha kiwei pat kiri la poi keleng kiri jong ka partai kajing ya mare kajing ya pet kajing ya bon kam mentang adon hangne hawa ya je la shai la sibit la poi seselong poi si doai poi si gohati poi sene poi setai pi ka bible kala ya lupa om kum hagi por ge ba manshwa
Kabasimpor de ki benai ban yai lenti. Ban poi na kawai kari sya kawai pat. Kumbakalong ngakapor jong Thomas Jones. Bat akapor jong ki missionary hag bagidang sedang ya ka mission hangne. Henrai hakini ki sngi ki bamentar. POE ki breu ken ya pet syane satai. Plus nalor kata ka jingbon kam. Habaong ya pet syane satai ka bamot bat ka batheuro ya ka jingbon kam. Om don por nadu bakitia men step mare trei pendep ki kam ki jam mdep kam dep jam kapor om don por so badai namar kata katau kisngi ki mare step marsen sedang kata yeu klem lap yo sneu lakut tayeu marsen sedang ubenai melap yo sneu lakut benai marsen sedang senam klem lap yo sneu tu lapoi siapa kudu senam dem lap yo sneu Pelos nalor kata bat kajing tep kan roy. Kita kita jong gisngi ki bakado kajing tep kan roy. Kajing start ke jauh beriu. Kan long ka syirkhai hadu kata-kata. Tu pareng namar kata pendon kam ke kentin knowledge explosion. Hadu ba I kum bakal apetei kata kajing start ke jauh beriu. Kaba mlak ban mudur. Kini barok gide gidak ken jong gisngi gibakado. Te nang ta sakawe kabasi. Ngan ayapi kini lightly ABC. Kane kawe kabangi dei ban ken mau ya kanero kadak kawe ne gidak jong gisngi bakado. Bonro kiban paiden no nakajinge. Bonro kiban paiden no na ka jinget bonro kiban paiden no na ka jinget te wat nam sngo pla na markata lada pio iya no ya no bagi paiden no na ka jinget to tep bakita kijia batilong Kum balaya thuk lupa. Om dei setia namar balaya thuk lupa te kahap bancia. Henrei namar ba ublei ulayo I ya ka jinglong jong ka do not ka jong beriu gisngi bakado. Ubriu onnam ne ha ka jing shisha. Ubriu onnam snautan nat ya ka jing shisha. Ubriu onnam hon ha ka jing shisha. Unnam hon ha ka jing shisha. Un pai ban mat ya ka ei daga ba un pai din no naga jing shisha ublei la yo I lupa ya kata ka jinglong jong ga do not ka jong brio dei namar kata kadau ulaya thu lupa babon ki ban pai din no naga jingai pi habangi ya keren ya ka jing pai din naga jingai gadon arjai kawei ka dei ka ba pai din no syaka perthei Kawai pat bapai din no sya ki jing hikai. Sya ki jing hikai bakla. Kito arteli ki de giru komba ki babon. Ki balong very common haga ba ki babon ki Kristan lane bon ki balanget ki pai din no naga jinget hagine arukom. To kabaneng kong ngin yapet bagi don ki ba paiden no syaka perthai paiden no syaka perthai ya kata nganget bangila sngut ho mo sisin kasngi kila syakri ublai sisin kasngi kila syirham kila wan syage jingasang kila ya syim mentaru le se hage jingasang nangta kila syakri dakajing I syirham kila syakri ublai batla itenat hado kata-kata ban pej yaki henrei naki nore kino kitau kala penlong yaki bakin jengai no ublai suki kila jengai no ublai ba hadin kata kila poi no syaka perthai kata kadai ka banengkong ka jaj jing paiden haga ba ubreu upai no syaka perthai Kawai pat ka jat jing paiden kumbang yalayo ihang ne kalong ba ubriu upaiden no na ka ne ka jinget ka ba udon na ka ne ka jing shisha
naga ne ka jing hikai ka ba shisha ka ba katkum ka ktin jo belai upai no shaki jing hikai ki ba bakla ti la banong bangade ubri ubakam keren shibon shapang gini ki jing hikai ki ba bakla hagini kisni ngaju keren shibon shapang gini ki jing hikai ki ba bakla namar ki ne kisni ki bangi menta kilong kisni haka baka jing bon ki ne ki nong to ki bawan banto ya gilang berat na kasem jong ki beriu kapamot baki ne ki wei ki kenhon ki wan ban kro ban kejor ban penbit ban pon ban pa kumbanga ong meneda ka jing penak telit jong ki ban hikai bakala ya ki balanget ki badon ha ka balang ban pengop bat bantan ban penbun pa che ka kenhon la jong de ina mar kata kadau nga keren klem kotso syapang ki jing hikai ki babakla te ki to ki bangop shato ki to ki balet shato ki de ki nong phaiden ki phaiden na ka jing shisha kumbala hikai yaki kumbala penhe pensan yaki kumba kilanget baro asikata ki phaiden no syakita ki wei ki nong hikai bat ki jing hikai ki babakala kan mau ha kata kadai ka jing phaiden ngajuang barabor bat ngapen kan mau biang sesisin lada haying jong pi imei ila penhe pensan ya pi ila besar la pejak ya pi ila penlek skul ya pi te phila long beriu leng baga jing sneng jong imei leng baga jing hikai jong imei phila long beriu la long beriu kan mau kata hadin anda la long beriu pat piong oh ini mei jonga bom nang la ne mbiang ini mei jonga ngan pen no na yeng ngan lek sa no shwe na mari ini mei mlong ra ti hadin da phila lek sa shwe pikeran ben ye imei pikan tho ye imei piong o ba imei jing hikai jong imei kambiang o ba hikai imei kalang babakala lada dei babakala kumno pat ba philong beriu kata gade ka jingkeli ya ki bakum kita ki khon mla dei banong ki de ki ba khlem ran pi kita ki ba hikai bakala ki mi ina ka balang hadin anda gila ngau start ngau nang bat gajeng sarong gala ki ukli aki ki atak kelah ya ka balang bat ong bakatu ka balang kambiang ka balang presbyterian kambiang ka duna kumne kumtai kumthi bat kumta terter haba kumta kita ki beriu ki kelah bamot habalang dei ki long beriu kitip pule bible kitip ban pelit kot jingruai hangno kinang kinang haga balang hendrai anda gila he lasan ki ben kela ki bakum kita ki beriu ki dei ki nong hikai lam le bat ki dei ro kita gen ki nong phaiden ki ba krautam ki bala phaiden no na ka jinget ka ba shisha ho blai haga phareng ki ongkum no falling away from the simplicity of the gospel haga phareng ki ongkum ta kabamot phaidin no naka jing hikai kaba shisur kaba bet kaba janai jong kaktien ka jong belai phaidin shaki ai ki jing hikai ki ba khla ban ong ba don kam ban penbaptis da kaba pengam ban ong ba don kam ban syakri belai da kasngi sajahan bat kum ta terter kila phaidin from the simplicity of the gospel na kalenti ba bet basuk ba jai ba janai jong ga gospel phaiden no shegi jing hikai khla jong ki brio te yakane tongin ya pule na ga ba ar theselani lenong ba ar ngin ya pule tang de khot iwe hadu lai ar theselani lenong ba ar de khot iwe hadu lai tongin ya pule te ni kerpat ya phi Ngap kane gade gaba upol utho shagi Thessaloni namar ha Thessaloni shwa bangin ya pule ngakwa ban penken mau kendian namar ha Thessaloni kidon bun bha ki Kristan ki ba ngau thu bakala syapang ka jingwan ka jo Jisu ki ngau thu bakala syapang kan ka jingem
kisngau thu bakala syapang kata ka jing sansyar ka jong marakla lande ukris lam ler tedei namar kata kadau upol haga sithi baar o banengkong uladep batai yaki syapang ka jingwan ka jong tra jisu haga lenong basau dekat khat lai ter haga sithi banengkong upol ladep batai uong ba kapor kan poi haga ba kibalayap hau kris kin yami pat haswa bat mangi ke badang em en sarong no yang ilam batki hakil o ubatai ban pen snotho ye gitu ke balanget menswa ha fil teslani bakin om snotho bakala to uban beang hagen ke sithi baar namar baki don ki basnotho bakala ki don ki basyahi kai bakala te khnang banam sya yalam bakala upol utho yakini ki kentir to ka bible ka ongkom ne nyen ya pule dekat banengkong tengi kerpat ya phi ko para banget syapang kata ka jingwan uji sukris uba utrai jongi bat ka jing yalang jongi hau kai kata ka jing yalang jongi hau kabamot kata ka sngi ka jingrong no ha ka barok kibalanget en sarong no bat ngin saya lang hang tei bat ukren syapang kata kajingwan pat ke jau jisu bat kajingrong no yangi haga bangin saya lang lem bat hang tei khnang ban om pen khi shen ya phi nalaka jingmot lemne pen khuslai ya phi lane da kamen sim lane da kaktin ne da kasithi kumbananga nangi ken kumbakata kasngi ka jau kris kalawan pi don ki ba perkhat bakata ka jingwan ka jau jisu kala jelong kalawan ti ki don na pedenggi para banget ki ba khuslai de ki ong yanga khalam syarong no nga susah abet yang ne kila don ki ba kelumar haga tu kapon te haga dekat balai uang wat ai ba unoro syukor ya phi da ka ba kumnoro unoro lada dei uba start ne uba bit uba kam ya lade ba uyo ipau lane lada unoro wat ai ba syukor henrai pediang tang ya ka jing sisha wat ai syukor ya phi da ka ba kumnoro nabakata kan omwan sengapa kata ka jingwan ka jau jisu kata ka jingrong no kata ka jing yalang ka jongi hao kan om wan lem da Joshua ka jing phaide kan wan ka por jong ka jing phaiden ka bajor ka jing phaiden jong ki babon ki ban phaiden no na ka jinget hagini ki arukom kumbangi laya keren nado mana don kiban phaiden no sega parthai kila em haga pop bat kila ngam haga pop don kiban phaiden no na ka balang ka bakidon ki phai segiwe kenhon balang ki kelalong ginong yalam haga we kenhon nang ta ki kelalong pastor ro agiwe kenhon bat kita kinlong kinong atak gibaser khai bat kinong hikai bakala gibaser khai kita gidi ginong phaiden gibaser khai tam bat on yo pen pau no yo tau briu jong ka pop hadin bala rong no ya giru khoi en sa pen pau no yo tau briu jong ka pop ukhon jong ka jingjot kane gidi ki wei pat ki kerten bala mention syapang ukris lam ler ubriu jong ka pop ukhon jong ka jingjot ka theu yo ukris lam ler dei anda habala rong no kalapoi kapor bangin yalang lem no hau dei hadin jong kata baka wan ro ka jing phaiden jong ki babon kin phaiden no na ka jinget hadin jong kata en sapen pau no ro yau tau kris lam ler uban sensyar kan ka perthai te ka ei ka ba ngi ap menta to bangin nam sngo tho bakala ken mau bahaga ne ka we menta ngi ap ya ka jingwan ka jotra ngi hap ban syarai ngi hap ban duai
ngi hap ban pen kre ngi ap ya ka jingwan ka jau trai Jesu hakano kano ka khlep mat ka turoi kan sawa bat kita ki bala yap hau kres ken yami pat na ki jing tep tang kita ki bayap hau kres om barok ki bala yap kabamot tang giru khot tang ki bahok kin yo snau ya ka jing sawa ka turoi kin yami na jing tep namar ya kine ki bayap hau kres ka Bible ka ong bakishu yo thia ha paradise andala riu kata katurai kin ya kendet bat andala kendet en penkup ya ki da ka met ka batmai ka shiklep mat kin mi ne ki jingtap kin her shatai ban yasham badu Jesu bat lada jaba pidang em ngadang em kalap kata kasngi telada dei bangi la long ki bala penkre bat ki penkre ia la ka jong ka jing em yang ngiro haka shiklep mat en penkup da ka met ka batmai mdei shi second shiklep mat mlap bayoi kup da ka met ka batmai ngiro ngin her ia ka ban yasham badu hagilo ti hadin bakala ja kata ka jing rong no tang ya kiriu khot ye bala penkre on rong no ha kata ka sngi lane ka khlep mat ka bawan ban rong no kiriu khot ki wei pat wat lada kilong ki Kristan wat lada ki syakriyo belai henrei namar ka donot jongki kamlong ka babet akmat jong belai kimpat kela ka bamot kimpat pendam ya lade kidang iet ya ka pertai kimpat pediang ya Jesu kimpat kela ka bamot kidang ne haga jinglong ka baken jado kin sakut hang ne kin nam sya rong no bat dei hang ta bakan sedang ken kajing sensyar ka jong marat klau on pen pau ya uta umarat klau uban sa sensyar haga ne ka pertai te tong im don por ban ya keren benia lot ya kita barokhat nganget bakal biang yin ya sange aswa hang to haga ba ya dei bat kane ka point kidak jong gisni ki bakhat do hoi ki don sibon hanrei nganget batang kato sywa kala biang bangila yo i nakak tien ke jong belai bala kedeu ya kidak kishen bat habangila yo i kini ki ai baro tongin kan mau namar kata bangi don menta hagisngi ki bakado kapor jong ka bakot kala banja hakano kano ka khlep mat khlempoi perkhat tau belai un yarap yangi ngin mi nang ne rengkat bar ka jing duai ngin mi nang ne rengkat bar ka jing IT yalade ngin mi nang ne rengkat bar ka jing pendam yalade banong syem yang atrai ngai ti yala ka jing em syame tau belai un ker